don ka kten ka bas ngau tenat ba ka ba ongkum ne ba ha ka jing im jing kum ki biru lada ke jing suk ke jing kemen ke jing man kerhai ke jing kerhu kin wan ha ka jing im ke jongi to shim ya ka kum ukwai leni kum ka jing bam thiang bat to bam ya ka Henry ha ka be pat ke liang lada ka jing ke jing jinjar ke jing khuslai kin wan ha ka jing ke jongi to shim ya ki kum ka dawai pat to bam ya ka khuble ya phi ki parlok ki be ke jonga sajisen ngapriang subhai pi shepo jong ne ke channel jingi langba jong ke ne ke jingi to kana ka langkot Henry ka ba klain bor ba ka ba la ban pengkala ya ka jing mu jube tongen stang la ong ba chisen ha ka be ka por don way u supervisor leni u headmaster leni u manager jong ka way ka company ka ba sna ka ba te ya ke building ki ba jrong ba te ha ka ta ka por kat ba udang lek ban supervise hakaban shna ya ka way ka building ka jrong ba te ha ka por way na ki perlok jong uta supervisor u phone yu bat ukwa ban kondo ya uta supervisor uta supervisor skau yo por ban kondo yu kumta u phone yu bat ukhar yu ba kondo yu hakata hi ka building ka ba udang trekam par kumta ki kyu sha kamala ka ba phra jong ka ta construction ka jong ki te kat ba kedang isong kat ba kedang yatho khana ka por na ka ka topic shakawe pat ka topic bat kumno kistang ban yatho khana phang jong ka jinglong ka ba kenjaman sim ka jingye dei haplang jong ubru bat uble uta uperlok jong uta supervisor uloong ya supervisor ha ka por fitip bang im ha ni kisngi ki beru kilastang ban kenmau ya uble wat ha ka por ka ba ki kemenro menshua ki beru ki kenmau ya uble tang haki por bagi kenduk ya ke jing ka bagi kenduk ya ke jing jenjar ha ka jing ke jong ki Henry ha ni ke juk ka bang iman tapat ki beru ki astang ban kenmau ya uble wat ha ka por ka bagi kemenro uta supervisor ulo ong ya uta perlo jong phila bakla ki beru ha ni ke ski ka bang iman taru kim kenmau ya uble ha ka por ka bagi kemen Henry ki kenmau ya uble tang ha ka por bagi kenduk ya ke jing uong supervisor ya utau perloju baru ong artat yu to ale ngan pen me daka demonstration utau perlok uloong ya utau supervisor kumno men pen nga to ale ken shibot yanga ngan pen me ya ka jingisha ti ha ka por kidon katto kat ningut kita ke mistri ki batre hatrai do jong kata ka building uta supervisor sei ya ka pisa nar ship hotengka na po jong ka pors ka jong bat ulapan hap ya ka hajan jong kata ka jaka ka ba uwe na kita ke mistri utre haba uta mistri yo ya kata ka pisa shipot ka ut ushim ya kata ka pisa uthep ya ka hapla jong bat umi na kata jaka khanang manlai na ka jing suba bat hadin ka to ni por wan phai byang bat ula beteng bantre ya kata ka kam ka ba utre menta uta supervisor usai saya kepisa san potengka bat ulapan hab yang yaka hakata ka juk ajaka ka ba uta mustri utre hakani ke senru uta mustri haba yoi yaka ta kepisa san potengka ushim utam yaka baru thep yaka hapla ju par umi biang nakata ka jaka khanang banlai nakajing subasnyu badai ma bashim yaka ta kepisa bat hadin katto kanipor wan phai biang bat ula beteng biang bantrei ia kata kam ka jong uta uperlok jong uta supervisor skau tho ka ka ba une supervisor uperlok jong ukwa ban proof leni ukwa ban pen iyo skau tho ka ba ukwa ban pen iyo uta supervisor ulo ong ya uperlok jong mendon kaman keli jingkeli ngahan reshupe ya ka bang ukwa ban pen iyo me hagariga sien pat supervisor se ya ka pisa shis pa tengka bat ulapan hap yang ya ka hagata ka juk ajaka ka ba uta mistri utre uta misteri leni unong tre ru habau yo ya ka pisa shis pa tengka wut ushim ya ka baru thap ya ka hapo jong ka plaju bat umi biang nakata ka jaka khanang ban lait nakajing supa padai mau ubatam ya kata ka pisa bat hadin katukan ipor wan phai biang malostang biang ban beteng ya kita ke gam ki bautre bar uta supervisor ulaong ya uta perlok ju pi bar oshkato uni ubru shem la keli jingkeli mano ba ai pisayanga mano balapan hap ya kan ke pisa nakamenta junga uship bar uthep ya ka hapo jong ka plajungu klemda aingu klemda ai kuble lani klemda kwatip mano bala ai ya kan ke pisa namar junga hagan ke sin pat
uta u supervisor saya kapisa sanspa tengka bat ula penhap yang yaka hakata jo kacaka uta u nongtre marasen yo I kata kapisa sanspa tengka utam yaka bat uthep yang yaka hapo jong ka plajong lem dak keli mano bala penhap yaka nake bisa nakabenta jonga bat haga jukorukom umi nakata kacaka kenang bandaj nakajing subasyo bat hadin katuka nipor uwan biang bat utre biang ia kata kam ke ba utre uta uperlok jong uta supervisor umpat sengauto ke ke ba uta uperlok jong ukwa ban proof dan ukwa ban ben iyo uta supervisor ulo ong ya uta uperlok jong pi baro shikato une ubru shamla sngaungo shamla ai khuble dan shamla kwatip mano bala ai yakini kipisah nakam tajong hendre ushim ya kata kipisah kum badai ke jong bad usngau gila de ba ulong ubru badan bok usngau kumba upam ya ka lottery hakaji ke jong uta supervisor uloong ya upara jong tomenta ngan ban imi ya ka jing shisha jong ni bru hakata kapor uta supervisor ulatam ya ki arteli ki mau ke baret ba bat ulak kawang ki haka match jong uta bru kita ki mau ru kilet bagi de pedak hakli jong tau bru uta bru hakata hika kalimat daga jengdom upai gi khmat jong usajrong bat ula perta mano bala kawang mau yanga mano ba khlem akor ba kawang mau ya ka mat ka jonga bat haba ukmit ya gi khmat jong usajrong uyo I plan de uta supervisor jong pi na do mene ute mustri khlem pai ya gi khmat jong usajrong kan ba ki pisa kedang hap hakat jaga ka utre uklem perkhat manu bapan hap ya kata kepisa hakat jaga ka bangatre ushim utam ya kata kepisa bar uthep ya ka hapo jong ka pla jong uklem da aingu uklem da ai ko ble hendre menta haba kini ki mau ke berit ba pedok ki hap hakle jong ukendit bar ukli jingkeli manu bakawang mau ya nga bar utau supervisor ulong ya utau perajung pi hadok mentaro kibiru kim nang ban aingu ya uble hakapor baki kemen hakapor ba kata ka jingkur khu kadang wan haka jing jong henry habaka jing kawan ka jing ka barit ba tangkat ita imau barit ba kawan haka jing jong kibiru ki pai ya ki khmat jong ki sejrong mano balaka bang mau yang ngan ye tho ipi ko ki perlok kibe eje ke jonga kan ni ka jingi tho khana kam de shphang jong uta supervisor lene shphang jong uta mistri ubatre hakata ka jaka henry ka de ka jingi tho khana jong phi bat jonga bonsin haka jing im jongi kum kibru kat ba kita ke jingkur khu kat ba kita ke jingsuk ke jingkeman kidang wan kerhai haka jing ke jongi ngim jukan mau ya ubule ngiju perkhat bakini ki e baro ki bangadon hakti jonga ki de ki jing tre hitam ke jonga ngimjukan mau ya uble ngimjukan mau mano ba ai ya kini ke jingger khu ya ke jing im ke jonga henry lada ke jing ki baret ba ki wan haka ji im ke jongi kan ita isembo mau tok ki wan haka ji im jongi haka ta por ki pai ya ki khmat jongi shajrong bar ngi kli uble balai me ai ya ki ni ki jing haka ji im ke jonga nama kata ko ki perlok ki be ke jonga ngimde ban kan mau ya uble tang hagi por ki bangi kendu ya ke jing jenjar ke jing khuslai haka ji im ke jongi henry ngi de ru ban kan mau ya uble hagi por ba ke jing kemen ke jing kerku ki dang tuj haka ji im ke jongi bar yo le se ladangi le kumta kata ke jing jenjar kata ka jing kina wan haka jim jongi bat lada ki wan ro udan mau uban pek ya kita ki baro henry ka jing jongi kum ki berupat kalong bonsin haki por ki ba kita ka jing kemen kita ka jing kerku kita ka jing man kerha kita tuj haka jim jongi ngim jukan mau ya uble henry uble pat unang yai kontak yangi nakapor sakapor uyai connect bat ka jing ke jongi henry mangihi ki bamjukan mau man khmit yela ki jongi khmat jongi shajrong ban ai khuble u ban ai ngo yu henry uble pat nakapor sakapor uyai connect bat ka ji ke jongi teng u test sengi da ka shipho tengka ukwa ban test sengi hatongi la ne em ban ai ngo ya uble ya kata ka ka bangi yo ha ka ji jongi henry ban ngi shimya ka ngi buri ka ban ngi mi no na kata ka jaka
ublay uai biang yangi saya kawepat ka jingkerku shispa tangka upan hab yang haka jim jeng Henry ngimju kan mau ban ai khublay ban ai jing sngongo ya ublay namar jeng kita ki e baro bat ngikam bakini ki e baro kilong ki jing tresh tam ki jonga kadai ka hok ka jonga kan mau ya kan ba ka wei pa ka wei ka jingkerku kadang wan haka jim ka jongi lemda ublay ai hangi ya kata ka jingkerku namar kata tukan mau ya ublay hakepor bapi kemen hakapor ba kajengman kerhai kajengkerku kanang wan hakajing kejompe di namar kata na kapor nganju ong ya kini kikintin im ya kata kajing im tule ya kata kakam ba pindong kanuksa kababahan na kamtajang kiwe ngin sa kendo piya ka fepat ki video tad halo kata kapor bye bye stay safe.